kublai yapi ki paralog kan ikisingi yung rasyapi ya kicing puson kicing keren cing pelu jimut halor ke gospel kum Lukas lenong ke pasau dekat sapuwe enda permit baro kibadon kibapang harukom ila wanra ya ki sya ujisu ula bukti hawei pawei neki bat ula penkwat yaki kiksuit ro kilami na bon ba kibriu dak ba perta melong ukun ublei ujisu ula kentet yaki ula bidong yaki ban amit hu briu namar kitip ba udai omesia komen kapara kenika jing duai berpenkwat berpen be no ia ki ksuit ki setan na ki im jeng ki briu ni don ha ka kunhun ka ba ujisu hi wa ai pateng ya kenika bor ka ba ula ai halor ki apostol bad hadu hagini kisngi kenika bor halor jeng kini ki apostol kadang ne empat la sim la weng na pedeng jengki padan tang kawei ka kunhun ya ka ba ujisu ula ai ya kene ka bor ka badang ne hadu mentah bat habangi wat binia ya kata kano kum kata ka kunhun ka ba kene ka bor kadang ne hadu mentah kan long ka ba syai ba hakmat ke jongi bat hapreng jengki Kristan barok ki pakhat ila de Kristan tentang kawai kakunhun Kristan bagi ong the Catholic religion kaniam Catholic hakaba ujisu ya kaba ulai ya kabor halor ki apostol ti kani kabor kadang ne haduk mentah hapangi pej hapreng ki niam paperu sepang ki breu ki ba syong ksoi kila ban be yau tau ksoi ba syong haki breu tang katto katne henrei anam don mono ru weipat ne ka weipat keniam ne ka kenhun Kristan lai tang ya kabor ke bala ai ha kitu ki senran ki bu jisu la ai bat ya takabor lang ba jong ke jing bukti bat ke jingpen kentang leng do soblei la ai pateng ya kata kabor pat kene kabor om dei ba ngakop niam ne kren sarong re kene ke di jing sisa de tang hapo ke niam pat kabalang Katolik patang uleng do Katolik leng do soblei Katolik bala ban le ya kane lesik don ki ong ba ki weiru ki la ban le namar ba kim dei sisa ki bala syong suit se ki don ki wepat ki badai na ki wei ki daw te ki la ban duai jing pelai lut deliverance prayer te ka jing duai deliverance prayer oi ka don ka bor ngimla ban len ya kata namar ba habingi duai ni khot ya kerteng jong Jisu pat haka kerteng jong Jisu borok ka khosiu kandem krup oi ni iwe pe iwe ru te ka bor jong u Jisu ngila ban be ya uksuit nangi lada ngihi ngi kentaj ya uksuit kumba la tho haka siti jong u Jacob long ka pasau dekat ke bah nyau wangi kentaj hi ya uksuit pet nangi re lada ngi pat ngi priang ya uksuit pat uksuit ula kam trai yangi kalong ke ba yangi lada kata ka jing ailat jungi ya jing don jong uksuit hangi slam ulong utrai jungi ngi la long ki jong u setan te tang da ka bor jong Jisu ke ba kam klain leng ba jong ka ministry jong ka priesthood leng ba ka office jong ki leng do soblei Catholic la ban be ya kata ka bamut haba kita ki bru ki pala syong suit ba ngi asngau na kisin tur jong ki kim kren su ya ka sur la jong klami teng ya asngau ya ka sur ki kren bun jat ki sur
hakajuk kapor suku maki keren bun ngut sin keren ya kajuk kasur lene yi ba ki long ki bom la ban sha ban pej ya ka ding pna hakaba ni ong ka pareng crucifix ding pna amde ka ding pna tang ka ding suda tang ka dur ding pna ri ka ding pna badon ka dur jong jisu basdin lene ya kiling dok soblei lene ya ka kerku kim la ban sha ya kum kita kamut ya kum kibala ajia hadu kata ya kum kita tang uling dok soblei Katolik bala ban pelai lut yaki na usaitan ban be si sendan hakarteng jong Jisu om dei da kabor jong uling dok soblei da kabor jong Jisu hi re namar bo Jisu la ai haki kabor ki dan ya kata ka bor ka ikhtiar jong Jisu halal jong ki mar ki uling dok soblei Katolik ki dong ki altar Christus ki wepat ki Chris in persona Christi kapatitis buat habaki terekam ya kene kabor bala ai bala pensiat halor jengki da kabor jong kejing pen kentang leng dok soblei yaki kile ya kene ka ministry jong Jisu tukumta ki leng dok soblei Katolik ki don ya kene kabor om ki we pada dikitu ki breu ki ba ki her sejrong ki ra ila de sejrong iku makile kumta om de kabor jongki ne do bor jong setan yakum kita ru tang ki leng dok soblei Katolik ki bala ban pelai lut yakum kita ki breu but yakum kini ngimdei but ngimla ban ya nia badia tainia om don jing mentoi nga ong khnang ya kene khnang ba pindup tip ya ka ei ke jing sisya hangno ka don ke jing sisya din mar kata ya ka ministry ke bo Jisu la ai halor ki apostol ka trekam halor jong kiling dok soblei bat ki bishop hapo diocese udai mo u badai u kongsan ban long unong lau ksui hapo ke diocese but u ai ya kabor ha uno uling dok soblei po unjit kerpang nak benta ka ministry hoi kiling dok soblei berkhait la ai ya kan kabor hari habadon kino ki ba khamjur de don kam da u specialist kumba ki doktor ki don ki bala pas MBBS bat don ki wepat ki balit ban pule kham kerpang nak benta ban sumar ya ki kentei ya ki khunlung le lane ya ki kenjas ing lane ya kasnam ni ki don ki pat bon jat ki jing le pule kham kerpang nak benta ka wei ke benta kerpang ban sumar ki priu te hakabalang ki don ki ling dok soblei bla thung kerpang nak benta ban lauk suit lane ngi ong hareng ki exorcist dan markata kene ke ministry ke bayai ne hapo kabalang Katolik ya ke ba ni Jisu lo ong haki apostol ke dijing hiar pateng apostol mar kabalang Katolik ke de kabalang apostolik mar Jisu lo ong kumne mo haki apostol kilait bat to yalap ba kahima ublei kalajan to penkot ya ki bapang pen im ya ki bayam pen khoj ya ki basanya lengkut be no ya ki ksoi kane ka hukum bu Jisu ai halor ki apostol ini ngisiam haka gospel ke Matius nong ke ba sipau dekat ke bah nyau bakane ka ministry ke bu Jisu la pensiat halor jong ki apostol katang ne hadu hakane ka singi watang yakata ka ba dei ka ba shisha de kumta nginsa sem ya ka jing suk bad ya ka jing ne ha ka jinget ban wat ya ka jing shisha borabor ya kata ka ministry baul ahe ki apostol wat hangno kata kadang peteng de pin salap hangta bat pin sekundu uru ya Jisu uba shisha uba im marngi ni syakri ya ublei Jisu uba im tu try da uman simbo kuj on yarap yang iwe pe iwe ban wat ya ka jing start ka ba shisha ya ujing start bat ya kano ka ba shisha bat ka ba dei na utrai tu try ni yarap yang iwe pe iwe amen.